habawan ki jing haka jing jong pi kum ki bangai pin le kum no pin job ki jing ini ijing selok hane ka por bang tangi wan ruang apa deng jong pi shuagin poin ne ka benta nga ai ku blai i ye pi de ka jing ka jong try long Jesus Christ way baro ubayo sngyaw bat uba kloy ban sha skor jong ne ka por haga kerteng ke badan bor ka jong try jingi bolong Jesus Christ nga ai ku blai i ye pi tungine pelet ka por ban ya sha skor ban snap haga ne ka por ba menta habawan ke jing haga jing ka jong pi kum ki bangai kum ki khon ki ba it ke jong belai pin le kum no pin job e ke jing ki ba wan haka jing ka jong pi pet ke ne ka wai u banget hi ki banget hi ngim dei ben sngeu lingo e ke jing ngim dei ben sngeu phlai ke jing pet ka wai u jisu u dei ba khoi u jisu long ba hok u ba ba u wan chi ka perthai nakabanta ka jonga namanta ka jong pi kadawan nakabanta ka jong pi namarba u it palat yanga u i ye fi wan nakaperthai ka bagi i udan jing sok tang kita kinong kran beng tang kita ki sakilam ler tang kita ki wat daw yo jisu tingi de ki banget ki jong blai pilong ki banget ki jong blai ki banget ki jong blai kiba iyo jisu ngitip kene ke we u jisu ulong kalenti jong ka jing shisha tang mo uhi ubala banila mengi shalau kupa ngi baro ngi but yo jisu ngi but ikalenti ke jong jisu ngi ima kalenti jong jisu jisu kumnu ong yenge lada ka pertai ka shun yo yang ayi pikinong but ke jong uro klampep kin shun yang ayi pi lada ki le ben yo yang ayi pikinong but ke jong klampep kin le ben yenge kin le ben yenge kata ong jisu de menta ngi but yo try menta ngi shakri yo try menta ngi i yo belai menta ngi kongo yo belai menta ngi pensingo bah yo belai bat ngi tip ngi don hapdeng ki jing ngi don hapdeng jong ki jing ale ka jing jong de kumnong in job e ki jing habawan ki jing ka jing jong pi kumno pin ong yo belai ong yo belai ke ne ka wai atrai nga kamen nga shat kamen nga shem yeme nga yo yeme bat nga yo lat ban shekri yeme nga yo ban but yeme me yo i ke jing jonga me i ke jing yale jonga atrai ai bor yanga to krisyan bor yanga don ringkat lambat nga ngan job try ke ni jing puli ne ke Filipi sau khat lai ngala ban le ke baro hauta uba pensyat bor yanga haleluya da kata ka jing krisyan bor jong belai bat da kata ka jing pensyat bor ka jong belai fi kumno pin job ke jing haba wan ki jing aka jing jong pi ko ki para bangai be haba wan ki jing aka jing jong pi kumno ngin job ke jing puli ketien jong belai ka cici jong cakap cilanang nakhat ke besan ka ketien jong belai ka ong ngai pi henry unu na pedeng jong pi ubaduna ka jing start ton pan no belai ublai ai kalut kata ka jing start ka jing champang umju keno ben you know bat umju pet chiliang khamat ya baro ulong ba khoj ulong ba hok ulong ba bha ya baro ai kalut ni la dengi don kum ke banget hapdeng ke jing hapdeng ke jing ala ken mau bangin yale eki kum nongin job eki light no tang da kata ka jing start ke ba kan jamun sim ka jing start ke ba kan jablai kata pan no try pan no blai u Solomon u try usngo ba way brew uba don kam ka jing start ke ba kan jamun sim ka jing start ke ba kan jablai u pan no blai kata ka jing start kata ka jing start ke ba kan jablai kajing start ke bakan jaman siap utrai ru ai
ka jing start ka ba kanja belai kata ka jing start ka ba kanja mensem u job iki jing hapdeng jong ka jing le ha ka jing shinshar ka jing u bat ha ka jing lam jing u ka jat ben reu u job iki jing ngalem pi kum ke bangai ke jong belai hapdeng jong ki jing ro ka bangedon ka jing jong ngin pano belai ka jing start ngin pano belai kata ka jing champagne utrain ai pe ka jing start utrain ai pe kata ka jing champagne ngin job iki jing ngin job iki jing la hapdeng jong kana ka perthoi ka baken riang hapdeng kana ka perthoi bamhok hapdeng jong kana ka perthoi ka besneu ngin job iki jing hallelujah ngin job iki da kata ka jing start ka bakan jabalai da ka jing start ka bakan jaman sa kene ka jing slok ibalingkot ha kene ka por menta jonga jong pihi kum ki bangai ki jong belai ublai yo ban kar khui fi un yo ban kar khui ni namata ka borom jong amen